Hallelujah. Sa sisian pat nga priang sobhay pi baro. Sa kani ka program jang ka Grace Worship Center. Kabagi juyo asngaw ya ka ktin ka jang ublay man la ka Sunday nay pastor PR ding do. Nga priang sobha khamtam yipi kibrang day ka sien ka baningkong. Ba fin page kani ka channel ba fin chat score fin snap ya ktin ka jang ublay. Nga kwa fin nem ki sene sa tay. Nga kwa fin nem change ka channel. Nga kwa fin da chat score I pour you ublay. Si por. Sa score ka ktin ka jang ublay. Sobangan ay ka por hi pastor PR ding do. Ngan duai bat ngan pulin ka ktin ka jang ublay. Fina pulin ka city ka jang Paul sige Kolosai ka nang ka balay ka dakhat ka bakhan riyo. Ko ang ay ba ka ktin u Chris kan syong kerhay po jang pi ha ka jing start baro. Ay ba ka ktin u Chris kan syong kerhay po jang pi ha ka jing start baro. Ngakwa fin sngap at fin sya skor ba ka ktin ka jang ublay. Nima ka don kampalat yangi kamtam ha ka ni ka por menta ha ka ni ka perthai ka bamenta ka perthai ka nang jot ka perthai ka nang dom dai tang ka ktin ka jong ublay ka badai ka jinkerman ngi ban ngakwa bangin da ngap hangin da sim serious ka ktin ka jong ublay bakan da yo long snam po jongi bakan da yo tenrai kan da rung sigi donut ki bejliu ki jongi ai ba ka ktin jong ublay kan dai kan long ka jinkerman kan long ka jubab ipi kan long ka jimpen kya ipi kan long ka jimpelat ipi. Sobangan IT ya kapor hai pastor PR ding do. Ngini duai. Hallelujah aba ko pangawan khmat jame se sien pat ko try. Ban aingo ye gajing bha ka jame ko try Jesu ko pa jonga. Ban yero ye gajing crowd ka jame. Ban mani ye gajing khot ka jame. Ngi aingo ye ko try. Mamalong ublay ubabha shisha. Try ngi aingo ye gani kapor ko me sha ngi ko try. Bangin Syashkor ka ktin ka jong me ko try. Ai ko try Jisu ikan ni ka por ka badang sa baro. Ka bangin yo asngaw ko pai ka ktin ka jong me try. Ai ka jingpen sle ka jong mensim ba khoi kan long ba shakri jong me. Pastor, ai ba kan long ka jingpen sle ka jong mensim ba khoi bat ngi baro ki basngap ka ktin ka jong me. Ai ko try Jisu bangin nang ban pediang ka ktin ka jong me ka donut ka jong ko try. Ai bangin nang ko try ban buram ka ktin ka jong me ko try Jisu. I could try baka ktin jame kan dayo jaka ko try. Day tamangin shu sngaw tenat ban sya skore ka. Day try abingin nang ban pentray kamru ika bingin iye ka bor jong ka ktin ka jame ko try Jisu. Try ye ka por badang sa baro ni buti ha ka jipniat ka jame ko try Jisu. Ha ka teng jong Jisu Christ nga duai. Amen. Hindi ka por nga IT no si pastor PR ding do. Tangi ai kublay fi baro khat ki popet ye gani program basa sisin pat ngawan biang shafi ya kaban share na ni kaban bentalang bat fi ya gani ktin ke jong play ke badan bor ke blik ktin ke jong play ke bakhoi bat ka banga kwa ngan ong fi shikin tin shoi ke banga nya chikmat man krani ktin ke jong play ngadap la ke jing sngongu yu play bo play ula kir khu yingi ha ke bangila ban yo ika jing shai na ktin ke jong play malaga por but ngasngo buram yo play habang yo ibo play penlong ika ktin ke jong play bakan rung na kawai ke long yeng shikawai ke long yeng na kawai ke shnong shikawai ke shnong wat shiki jaka ke bakham shikendong jong ni ke nong ba ke jing nge ika ktin ke jong play ke let but habang ke let ke ktin ke jong play ke lang ngatip bo play do mensi mo khoi udan ye gaban penlang yo ni sumbai jong ktin ke jong play hagi bobon ki link kha ga bomot ka donut ke jong ki bobon ki brio bat ngayang nang ni ye gaban ai khu play fi baro khat ki bi snap ye fi baro khat ki bi snow bat hoit nga snow gaban ai khu play nam ta jong fi ki bi snap agani ge por ba pim that ye gaban snap ba pim ngia ye gaban yai snap ke ktin ke jong play nga ai ngu yo play upenlong yingi bangila igaban ai lembang ni ke media bangila igaban pendap igani ke jing hikai lingban ke ktin ke jong play lembang to ke voice message but nga yo iba upenlong yingi bangila igaban share ke ktin ke jong play khambon but nga nget nginang yai penbon ke ktin ke jong play kat ba ngi yo iba ke sngi jong ke jingman ke jong try ke lanang hajan namar ka bapin kre ya ga met ka jo try ka bapin kre ya ki banget ka bapin kre ya ga jing ya ga lenti ba ka jo try ga de ka tien ka jo play
Badai na kita daw nga kwa agani ka por mga ong lapay fingan yay kreni ki kubar bon rukam. Kat ka bo blay penpau, kat ka bo blay ay, kat ka bo blay uyalam. Nga kwa ngan share lot iga mo dan nagaktiyan ka jaw hagajing im ka jangi. But mentag singi nga kwa ngan kren igaway ka ktiyan ka ba let's say ngampat jula khamikay gani hagani ka voice message na ni hagani ki YouTube. But mentag singi nga dan iga mga share siya fikum bagalong. Na mga syamba kaniga iga ba dan kam. Nga kuangan keren mentag singi syapang kaniga kertengga mga ladep ay lupahang to apok to ka lesi pil ayo iya po to screen jong pina ngamtip haray kaniga kertengga mga ay mentag singi kaniga kertengga ba compare na mga syemi kaniga ktiyan day na kaniga ktiyan ka jong play ka ba nganget nyin siya benta habaro kaway kaniga jingkeren but ka mga kuangan keren mentag singi ka day kiba penkelas ni uya ka gospel ka jong Jesus Christ. Ngan ong na kaway kakintiyan na kaniga por, hot ngan ay kerteng ki bapen kelas niyo ka gospel ka jong Jesus Christ. Aray nga kwa ngan ong ipiya kaniga por, ngan kren ni kaniga jingikay. Bangin pet ka ay ka bapen kelas niyo ka gospel ka jong Christ. But syuay ka bangin yat syata, syuay ka bangin poy siya ka jingikay. Nga kwa ngan yapin tabat fi kandiat kum ka jing lamprang. Fi ladapin pet na kaniga Bible na do ka gospel ka jong Marcus, kalanang ka bakat nriyo na kadukhat ka bakat san. Napi puli na kaktin ka jong play ka ang ula ang ruha kito let siya ka pertay baro. But to yalap ya ka gospel haki penrio baro. Kataka ni ka hukum ka bo play ula ay hagi ni kaktin ka jong play. U Jesus siya ka bo kiyo siya pinang uay ni ka hukum wang. Ra ni ka gospel, yalap ni ka gospel, yato ni ka gospel. Siya ki penrio baro. But naman kataka daw nga kwangan ang ifiya ni ka por kaday ka basngo buram yo play bo ay ni ka gospel. Bangila man ra ni ka kaktin ka jong play kaleng. But nga kwangan ang ifiya ni ka por napipuli na kishti si kinang rom kalanang ka basipaw sngap ngan puli ni kalanang ka basipaw jang kishti si kinang rom kadakhat ka bakat saw ka ang kumni. Kumnoti kini khat kerpat yauta hau bakim shimlanget. Kumnoti kini yo nget hauta syapang ubakim shimla yo sngaw. Kumnoti kini yo sngaw klemu bayalap. Kumnuru dikin yo yalap lem dalapa yaki. Namalato ang ka Bible akat no ka ba internet kilong ki kijat jong kita kiba walam yaka gospel jong ki eki babaha. Fi hang ni lakut biang ni katay kitab Isaiah da ka ba u absol Paul utho igani ula shim na kitab Isaiah but nga kwa ka nong ipi wanra biang ni kitin ka ba ang namalat ho kat no gilong ki internet ki kijat jong kita kibara yaga gospel ka jong Jesus Christ kibara yaga gospel fi kani ka gospel la ay ngi bangin yalap siya ka pertay. But kani ka gospel kani ka bo blay ula ahingi. But nga kwangan pensyay pi. Balay bo jisu na wan siya kani ka pertay. But syay ka bo kiyo siya pinang. Uay hagi sanran. Uay hangi minta. Haga balang siya tulop ka pertay. Ula sayi ka priyo jong blay ka bakraw. Nado ka century ka ba mensyua. Ya ka ba kiniyang ya ka ba ra ini ka gospel. Siya kalang ka pertay. But hado minta. Kani ka gospel kalayat siya kalang ka pertay. But uda ang ini kiktiyan. Lalapin puli na ka Bible udah ang syai ba yakni ka gospel day banyalap siya ka pertay baragaway hadin kita kan jaga lang kita ka bukod but nga kwa agni ka por mga ong ifi ngan pensyai ifi kandiat ka igni ka gospel balay lakot gospel igni ka ktiyan ka jong blay ka igni ka gospel aga ktiyan ka batanray ka jangi ka mangitip ka day ka gospel ka day ka good news lani hagiwe ki ktiyan ka ktiyan ka si ka ktiyan gospel ka mat ka khubor ka babaha nga khwa ba pinayo bahaya ka taman na gisngi ka ktiyan ka jong blay ka ka gospel ka jingmut jong ka day ka khubor ka babaha nakataka daw balay nga ay kertangi kini ka jingkran nga naipin kelas niyo ya kini ka gospel kabalang ka khubor ka babaha namar kani kini ka khubor babaha naipin kalaya ka khubor ka basniyo namar haba pipuli kini ka Bible fiyo iba ka daday siya ka khubor babaha ya gibriyo ka pertaymenta kayo sa tangi khubor basniyo ka pertaymenta ka puli ki kat khubor ka tangi ka basniyo tangi ka balang negative tangi ka ka balang persya ka jing skil tanat but nga khwa nga nong ipi kibriyo ruteng tangi skil tanat tangi ka basniyo hadray siya nga nong ipi habang iwan siya pi banyalap ipi ban
keren bani kaya pi ya kani ke gospel kadai ke gospel ke bamut ke kubor ke babaha kat bala na kani ke jaka bangayang kat basyong la ke bor ke jing im jonga kat ke jing ai ke bo blay ai hanga bangan keren ngakwa bangan penlong ini ke gospel ke good news ke kubor babaha ngam kwa ngan penlong ini ke gospel ke bad news lani ke kubor ke besneo kat bala hingan ya dabat kat bala hingan ikai bagani ke ktien ke jomplay kini ke gospel ke bu jisu ai ken kelalong ke kubor babaha ya ke pateng benrio kot manang mi kisngi bat ngakwa pin pelet jingmat ngani kai fi ya kani ke gospel bagani ke kubor babaha ngayo ila ai kertang ngani ke bible ya kani ke gospel haki kertang ke befer ngan pulifi ningkong na ke siti sigi nongrom ngan puli na ke lenong ke ningkong sngap u absu pola bu tho ya kani ke siti u angumne u Paul u shakri jo Jesu Christ ya u bala khot banlong apostle bala penkerpang shaka gospel ke jong play ya shaka gospel jong play ya kabola la ya kular menshua de nong itu lepa jong u hakijing tho ba khoi ka bible hang wang yanga u apostle u bala penkerpang shaka gospel ke jong play kani la ai kertangi kani ke gospel haki kertangi befer la ongi ke gospel jong play do apostle Paul tapi puli nang ni ke gospel ke jong Matius kala nang ka arpo sau ke khat ke khat sau singap ngana puli ka ai kertangi kani ke gospel kumne ka ong haki kertin ke jong play ngan puli ka kum bakalong ka ong kumne kala nang ka arpo sau khat sau ti ye kani ke gospel jong ke hima onya lap ke pertebro la ai kertang hangni da ke gospel jong ke hima wapsto Paul ong ke gospel jong play hangni u jisuang ke gospel jong ke hima fin de pulien ke bible singap ngan pulien ki kam jong ki apostle kala nang ka ba arpo na ka khat ka ba arpo sau singap hangan pulien ni ktien ke jong try ka ong ni ktien singap ngan pulien kala nang ka ba arpo ka khat ka ba arpo sau henrei nga hendu yala ka jingem bat ngam nyau kor shu yaka bakum tangan yo pendep no ega jingpet jonga bat ega tak kamu play ka bangala yo no try jisu singap nga sotonat elektin buang bat yakaban pla nga sotonat bat iya kata kamu play ka bangala yo no try jisu yakaban pla ya ka gospel ka jingai jo play u ai kertang u apostle Paul ya kani ka gospel haki kertang ge beper sidi nang rom nang maningkong ka khat maningkong wang ka gospel jong play Matius kil nang ka ba arbo sau khat sau ang Jisu ang ka gospel jong hima kam apostle nang ba arbo khat ba arbo sau ang yakaban play ka gospel jong ka jing ai ka jong play nga khwangan pani fi na ka siti shiki abisas la na pin puli na ka siti shiki abisas kala nang ka maningkong ka khat ka ba khat lai singap ngan puli ka ni ka siti shiki abisas ka ang ni ka tien khat ba khat lai ha u mafiru abapila yo snow ya ka tien jong ka jing shisha ka gospel jong ka jing panem ha ka ba pila ngekru la shan sharp ya pido minsi ma khot jong ka jing kular nga khwangan no pi hang ni wa so polo ai ka tangi ka gospel jong ka jing panem nga puli shuai gini khna ma pin singo tho la pi puli na giti shi yabsas kala nang ka henrio pin lap ba tho hagini ka ktien ka jong trai shi shi yabsas no man rio khat san singap ngan puli wang bala phong juti halaki kichan daka jing long la kloi ka gospel jong ka jing sok kadai ka gospel of peace ka gospel jong ka jing sok u ai kertang ya kani ka gospel ka jong play ka gospel jong ka hima ka gospel jong ka jing ai ka jong play ka gospel jong ka jing sok but u ai kertang ka gospel jong ka jing panem but dai na ka tau kani ka gospel nga khwanga no pi ka ka jong play kani ka gospel ka dang ka hima ka jong play kani ka gospel ka dai ka ba kren ka jing ai ka jong play kani ka gospel ka dai ba kren shapang ka jing panem ka jong play kani ka gospel ka dai ba kren shapang ka jing sok ka jong play
But they nigga take it down. Let up kwa agini ski. Banyo eke banyo play. Let up kwa banyo eke banaka himaka jong play. Let up kwa banyo eke banaka jing eke jong play. But let up kwa banyo eke jing sok jong play. But you jing fin him jong play. Fin shamika haganega good news. But kataka deka khubor babaha. Kabalong nigga ktir jong play kabalong good news ka gospel. You jing im jong aba jong fin. Nas not bawa Apostle Paul. Habau yalap yang ini ke gospel upenan kami ini ke ketian ngarungan keren kendiat yang ini kabang asngau syar hama ka donut ban yalap yang ini ke gospel lama na pin pulin na gishiti shigi nangrom kala nang ka beningkong ka khat ka bakhat nriu wa Apostle Paul wang kumne ha gi banget apa ka himarom wang ini ke ketian sngap ngan puli nganda puli ka ha ini ke pod khat bakhat nriu wang namar ngam sngau le ran sngap ha namar ngam sngau le ran ya ke gospel ka jong Chris Uai kertang hang ne saya ke gospel jong Chris. Uang ngamle ranya ke gospel jong Chris. Balai uang ke gospel jong Chris. Christ lani Chris kamat the anointed one. Uta ubala sle jong blay. But ngkhwang anong ipihabu ay kertang ya ke gospel hang ne uang ngamle ranya ke gospel ke jong tau bala sle. Kabamut ke gospel ke day ke jong tau bala sle. Kabamut kapadan bor kapadan jingpen sle. Balay usang ne ngamle ranya ke gospel ke jong Chris. Balay singap ngana puli uang nabakalang ke bor jong play. Ya kapan penim yo wipe away banget. Yo Jew kong ba yo Greek ru. But ngakwang anong ipiya gini ke por. Wang namar hakini ke gospel. Lapen pao yo ke hok uplay da ke jinget. Siya ke jinget kat kumbala to. Uba hok da ke jinget unyo im. Fik day na kita ke daw. Ngakwang anong ipiya balay na khot ika ke gospel. Balay la ong ika ke good news. Namar kalong ke good news ke jing shishay ke jait ben Israel. Kaba persyang maniat, but kaba persyang maniat, but blind reg kaba feel you play, man like a par. But kaba penlong iki nong itu lupa, but ya barok ibrio ke testament berim begin poi, syaga jaka kaba haba kiyat but unu play. But I ngo you play but ke jingwan ke jong Jisu, uan ra ini ke gospel, kade ke good news ke jing shishay ke pertai, kade ke good news ke yeng jong fi, kade ke good news yang ngab de fi kade ke khubor babha, yang ngab de fi ke ni sngi. Hadai teng dan ke bru ke bam tre ngap ke ke gospel kiba ngap yaga waypat but day na kita daw man tagi sking akwangan penipi na gani Bible sa shash ko nga ngan penipi ha gani por na gani kitien ko jong try kum no balapen kelas neo yaga ni gospel ngayo i gani jing tho la tho do Apostle Paul ha ga shiti ko jong o shiki Galatia nganda puli nga shime gani kitien banga ay kertang gani kiba pen kelas neo ga gospel jong Chris day na gani shiti shiki Galatia kalanang ko beningkong ngan puli na khat ke benrio bat ke khat ke benyau ngap ngan puli ngas ngau lengo bapila kenria no shen kata nau tau bala khat yefi shaka jing ai Chris shaka way pat ke gospel ngap ha kapamlong ga way pat ke gospel henry tang badan ki bapen kuslai yefi ngap ngayo nang ni kitien ke baong ki bakwa ban pen kelas neo ia ke gospel ke jong Chris Wapso polo ang amle rain man play ke gospel ke jong Chris. Na magadan ke borban pen emyo wipe away banget. Hang ni ndaw la krena ke balang ke Galatia. Hagide ke banget. Udah sngaw lengo bagi kenria no na ke gospel ke jong Chris. Bat kilet shiki wipe ke gospel ke bamday setia ke gospel ke jong Chris. Bat udah ang ini ke kitien wang tang badan ki bakwa ban pen kelas neo ya ke gospel ke jong Chris. Ketaka de ke bakta ke dok nut jonga. Ketaka de ke bangakwa man ke ski bangan keren. Banginom pen neo ya ke gospel ke jong Chris. Ngana kwa ay katama na gisi bahaba nga krending ni ngan pen evi kat to iltili points kat ka mga laban wanra nang ne badal laylay nginom pen sneo nginom pen tot nginom pen kala nginom pen wit yegri ka gospel ka balong ka jing ay ka ba crowd palat no play ka bu Jisu la wanra ni ka gospel da ka jing sha jong la ka ding fna da ka jing yap jong ba da ka jing mi pat ka jong ula ay hangi ni ka gospel bat banyalap ni ka gospel uda ay hangi ka bor ka jong
jong men se makoi bangila bani tro ikibriu ke gospel kada ke gospel ya kibriu baro ngakwanga no pikini ke gospel kam dai we balang kam dai we niam kam dai tangi ki kristan kane ke gospel kada ke good news ke khubar ba ya baro kibriu na mar fin snau tro ini ke gospel kan pelang e pi pin slur ya ka ban shakri u blai ban wan show Jesus Christ ban pediang yu uba ban kelaga bomot nakatagadaw ngakwangan pen EP kane ke gospel kane ke good news kane ke khubar ba kane ke bangap mapingi la feel ngimla show aga jingem ngide ke brigo bala pop ngide ke bamlang show ngide ke bala kentai ngide ke tagi gentle ke bala kentai sekendong ngide mengi kita ki olive cloud ang bible ke bamshim day setiaban wan hagani ke jaka bat ngakwangan ay pingi day tagi bala yap agi ringkang ke jingi harayu jisu la yap bat ula aingi ke jing penem katagade ke good news katagade ke gospel nakatagadaw ngakwangan ay fi ke gospel kade ke bara iki bamla ke gospel kade ke pediang iki bala kentai ke gospel kade ke kentiu yo bala penpo bat ngakwa man tagi singi bangan ang pi utaw de Jesus Christ bat hagani ke gospel on penpau ye kata ke jing crowd jong ke jing it ke jong blay bat ye kata ke jing baha ke jong blay hag jing em ko jong ab ke jong pi nakatagadaw ngakwangan ang pi teng ki briu ki let jing isang yo sngo tang ke ek balang negative ka bam sngo tanat teng ki briu ki snap itin ke jong blay teng ye kedok ting ye kran persha teng snap itin ke jong blay ye kran pen bani ki ek ki pa pen sneo ye ke gospel ke jong Christ bat ngakwa man tagi singi bangan pen EP haganu gurukom bagi briu ki pen sneo ye ke gospel ke jong Christ da shash korba ngan ay gani ko point kade ke bekraw kata ka point jong aka beningkong da shash kor na mga don man kran ni gani khamjeliw gani ko por haganu gurukom ngi pen ke la sneo ye ke gospel ke jong Christ de pet bahala da fisngap wat yang aru bekren pet bahala ke tin ke jong play de sngap bahaye ki weiru ke bishash kor namar ngim kwa ngin pen ke la sneo ye ke gospel ke jong Christ la pin pulilut nang ni shwai ke bangania chikman ngan puli ne stis ki galtial nang beningkong sngap wang kumni hagad khat ke befra wang lada mangi lani u angel na beneng ni yathu khana hapi ya gano ke gospel ke beper na ka bangila yathu khana hapi ai bauta unang ubalatimna kumba ngila ong menchua nga ong kumju mentapat lada ununuru uda yathu khana hapi ya gano ke gospel ke beper na ka bapila pediang tu ai bauta unang ubalatimna ngakwa ngan ong fi ke gospel kam dai ke besu penting ke gospel kam dai ke besu nyat yu briu shi ek bam dai ke gospel ke dan la ke jong kan nong rim ke ba ke ba don kam ke ban pen bet yu briu ke ban yalam ke briu begin la ban yat ban nu blay ba begin push benang ngakwa ngan ong fi ke ni ke par la pet ba la fi osngo da ke ke gospel ke ni sngi haga nu guru kom ngi pen kelas neu ke ke gospel ngan pen fi ngap ha ngi pen kelas neu ke ke gospel da ke bangi wanra biang laning ipin kesan biang ya ke hukum kata ke nongrem ke beningkong tam ke bangawan ra mentagi sngi haga nuguru kom ngipin kelas niu ya ke gospel pinda puliang ni u absu polu pendan kamang ni wang nak dekat benriu wang ngasngalingo bapi ke reaction no kata na tau bela khat yapi shakajing ia ke jongu Chris Shaka weipat ke gospel kabam lang ka weipat ke gospel fi ukpenan kam na kektien jing ia jang Chris ngakwangan pen fi ba ngipen sneu ya kene ke gospel dai bangi persyang ban wanra biang ya ke hukum bat ngi persyang ban pen san biang ke jing le jang ke hukum bat dai hangta ngi spoil ngi ngan ong no kamne ngi pen sneu durlut ya ke gospel ke jang Jesus Christ Daka bangi wanra biang ya ketai ke bagi kon Israel kilaram ya ketai ke bagi Jew ki klemla ya ketai ke bau Moses klempoi kanan ketai ke balang ke jutang ke berim kabam la syo ban pen ksan danuru kabahaba ke dan maka kalang ke pen ke em ke pop hendrai mentangi wanra biang ya gani ke hukum bagi persyang ban tap lang hang ne haga jing ia ke jong Jesus Christ but dei hangta ni spoiler ya ke jing ia ke jong blay but ega gospel ke jong Jesus Christ but dei lek takdang aku apin ngap hangan pen EP fitim neam kat kum nang niktin ke jong blay nganda puli fi na Bible kum nong yo jing penem haga no kam yo jing penem ngakwangan ang fi nganda puli na niktin ke jong try
Kasiti ke jong Apostol Paul sige Efesus ke lanang ka baar ngan puli na gedekhat ka ba tangan da puli fi na getien ke jong try na gedekhat besau hendrei blay ba ulang o beken rei ke jing isnai namar ke jing eet ke begrau jong uda ka bola eet jingi wat men bangi long ki bayap da ki jing ringkang jingi ula pen em jingi lambaru kris da ka jing ai lapen em jingi Ketaka de getien ke besai kedar ke bau new Apostol Paul ula kren daga jing ai lapen emingi ngakwa pin de shai ba ke getien bat ula pen mi yangi lambat u ba ula pen showing lambat u age jaka penang hau Christ Jesu ba unyo pen I hagir tagi bansawan singap ha unyo show hagir tagir tagi bansawan ya ketaka jing kendrai ketaka jing ai jong u bat ke jing le sbon ke jong u shangi hau Christ Jesu pimte bu blay udadan ketaka jing snow kwa Udah dan kita kejing snow, kejing long, kejing snow skun, kejong play. Ya kapan pen I, siya kani ke generation ki bansawan. Ban pen I, ya gitu ki badana ke testament ke berim. Ban pen I siya David, ban pen I siya Abraham, ban pen I siya Moses, ban pen I siya gitu ki brio ki ba ima ke hukum. Udah dan kita kejing long excited to play. Udah dan kita kejing Shirham, baka Bible hang ni kaong, ba udah kwa ban pen I, hakir ta ke English kaong, udah kwa ban show udah kuat ya kaban peniklau ya kata ke syakir tak bansawan ya kata ke jing crowd jong ke jing ai ke jong play haka ba jing le sebon ke jong ushangi how Jesus Christ udah kuat nama balai udah peni ke ne ke tien singap hau ong komne namar dak ke jing ai lapen yangi dak ke jinget kan kata ke good news Kata ke khubor babhai nga bedefi. Bala pen ingi daga jing ai ke jong Jesu. Bat ngiyo pdiang kita ke jing ai daga bang sungai. Hadu kata kalong simple. Bat nang tade ka Bible kong ne kataru am nafi kalong ke jing ai ublay. It is the gift of God. Kada ke jing ai sngo bahai jong blay. Kam dai shu ke jing le jong no. Kam dai shu ke jing la jong no. Kam dai ke jing biang jong no. Kam dai bepila pen biang. Pai udah ong hang ne kam ne. Om de ke jing le ken. Ba unu nuru unom yo ban sngaw sarong. Kata ka ke ketian nga khwa bangan penifi kata ka ke good news nga ngalong nga kemen mga kran ni kita nga ngam day ban yang man kran nang ni la tau yang agad kum ga hukum la tau yang agad kum kita ga an ga bo play bo ki khon Israel kata ga badan ga testament ga berim nga ne thui pi ngam day ban yang nang ni mdan shibon mentag ni sim dan bo bet uwai ro ban yang nama mdan uwai ro bala ban ksan ngimla janai shoda ga hukum bat nga khwa ngan ong pi snap ha baro ngi yang baro ngala ban pertakat ni kadai bangatip bangadai brio pop ngadai brio bala yap no ke jing ringkang hendai play ula pen isinai la ke jong ke jing e changa bangadai pampiang hendai ula pen em yang ada ke jing ai ke jong ula pen em yang da ke jing yap jong ula pen em yang da ke jing e jong ula pen i ke jing basbun ke jong bat da ke jing ai la pen em yang nga sunget ke ta bo ta inga ngayo priang ke jing pen em bat ula pen em yang ada ke jing ai bat dai na ke daw bang yang ne jip nam nga kren ke ne de ke jing sngo shirham nga sngo banga iet palat yu trai namar ula penem yang ada ke jing ai ngala le ke bam dai ngala yang ke baklan rei ula syam yang ada ke jing ai ke jong bat ula penem yang namar banga nget ke ketien ke jong habau kta ke dot nut ke jong bat ngayo ka bible ko om shu de ke jing le ba no unum yo ban sngo sorong nga sngo lengo bagi brio ini ke sngi ki pen sneo ke ne ngam ngakwa ngano ke pi tongino mi lap ke brio bagi haban le ke ta bagi haban le ke ta bagi haban le ke ta bagi yo le chibnang bagi haban le kita begin kelalong ki bahok khmat jo play nga khwangan ong pi ke ni ke por ke good news yang ngi ke bamla ke good news yang ngi ke bamlong ke good news yang ngi ke balakentaj ke de ke khubor ba bhai yang ngi ke brio ke bamdan bor namaru krese ke por ke bangidang tulat ngi ya ulayap yu pli ke bamriu play ong ke siti sigi nong rom na ke te daw nga khwangan pen pi ke ni ke por ba don ki ba pen sneu ye biang ni ke gospel da ke baki wanra ban tap biang ke jing hikai jong ke jing le jong ke hukum ban pen san biang ke hukum bat ban spoil ke jing ai ke jong Jesus Christ dai na ke daw nga kwangan pen pi ke ni ke por snap nga puli pi na ke Bible ngan puli biang tu ke siti ke Galatia nga sngot nat yo Apostol Paul bu ang ni ke ktien ngan da puli pi na ke ni ke ktien ke jong try
Tapi puli na gani gishti shi galtia kalanang ka baar ngap ngan puli uang kumni ga khat ka khat san ter nganda puli uang ngi ki balang ki jiu ngas ngutna di wafso Paul Quran la di uang ngi ki balang ki jiu na la ka kinja na la ka jaj but ki ba pop na gi gentle hadu ka ta gi de ken kerpang ya di jiu ki perkhat na di bagi de gi ba hok but bagi gentle ga ba mut mangi ngi de gi ba pop and de wafso Paul Quran lang ya la di ba Quran lang ya ngi uang ne ngi ki balang ki jiu na la ka kinja but ki ba pop na gi gentle penban habang itip ba an pen ksan yo breu das ngap ai kita kitien penban habang itip ba an pen ksan yo breu de jingle ka hukum henry tang de jingle how Jesus Christ wat mangiru ngilanget how Christ Jesus knang ba an pen ksan ngi de jingle how Christ but de jingle ka hukum na ba de jingle ka hukum an pen ksan ken ya ka wei ka doru Kanigga bo brio u apostle Paul udai shanga dong ipine. U apostle Paul udai u expert jongka hukum. Udai ma u try jongka hukum u ba tiplut yaga hukum. Na pipule Bible fi definition to u apostle Paul. U apostle Paul umdai u to baki ong brio nong pnia brio ba dakal ba imklumar ba ya u apostle Paul udai brio u ba ka jing ka ba baik hadu kata u persyang man sumarlo di hukum jong Moses baro but udah ong di gania ke sidi ke Filipi naka hak ka ba naga hukum ngamdan jingram ngana peni fia kata man daga sngi ngan puli piang ngi ke sidi ke Galtia na mga kwa vindishai na madan ki papen kelas ni ke gospel jong ke jingai ke gospel ke jong Jesus Christ haba ki pen ksan biang ke jingle jong ke hukum pen ngana puli wang ngi ki balang ki jiu na ke kinja na ke jat ngi long ki jiu but ki ba pop na ki gentle penban habang itip ba an pen ksan yaw brio dagi jingle ka hukum henry tang dagi jingle how Jesus Christ wat mangiru ngilanget how Christ Jesus knang ba an pen ksan ngi dagi jingle how Christ but dagi jingle ka hukum nama dagi jingle ka hukum an pen ksan ka wei ka doru nga syapti nga do kata-kata nga perkhat nga taga-ktien Badan ke brio ke bawan rap yang man spoil ke jing ai nga kwang ano pipi kta ke jing ya pi kta ke snam pi kta ke jing e jo blay haba pi wan rap yang ke jing le namada ke jing le ka hukum ang ka Bible mlapen ksan shu ko wei ko do u blay kwa banging ne jedu jok kwa ba ka pertegan pol ke jing jot u blay la ai ngi yo Jesus Christ bada ke jing yap jango u wala me ke jing ai Bada bu ai ke jing ai ngi haban priang ke ta ke jing pnem ya ke ta ke jing ai da ke jing net mde sho da ke jing le nga khwang anong ipia ke ni ke por shibun pa man ta ki priang wan man hi kai biang ban so biang ke jing le jong ke hukum badai ne ke ta daw nga yang ni nga khwang anong ipi kat ba shong la ka bor ha ke jing im jonga nga nyele ye ke ban defend ke ni ban kren shafi ye ke ni ke tien ke jong play Fitim na mga khat ka baar puway jong ni galanang ka baar Galatia wang ngampen le no ay yiga jing ay blay namala daga hok kalang daga hukum kumta ukris ula yap le no ay la daga hok kalang daga hukum kumta u Jesus Christ u yap le no ay day na kita daw nga yang nang ban kren shapi adian mga puli ni jing thok ki jong ni brio ba tiplot ka hukum but kum no ba ni brio wan shaladi ya kaman wat ki jing penem ka balang ba Jesus Christ pitim ngan puli pinaga Bible tangin di puli khindiat agi ni ka por ngan puli na ki shiti ki Filipigel nang ka balay Uang ka dekat ke besau la ngahi ngala ban yo daw ban shania wa daga do la daw nunu way pat umur ban shania ga do mangaw ba khamtam bala at sharing ga ba prasngi naga kinja Israel nga day naga jaj Benjamin u Hebrew nagi Hebrew shafanga hukum u Farisi shafanga jing shirham u ba ben ye ga balang shafanga hok ka ba naga hukum u ba klem jing ram Ni brio de kop anu katawang naga hak ka naga hukum ngamdan jingram hendrai pet wong kumno hendrai kita ki eki balalong ke jingmen to yanga yakini ngala nyau ke jingdo naga mentau Chris hot si shaken mga nyau ki eki baro bagi long ke jingdo naga menta ke jing bahakor tam do ke jing tip yo Chris Jisu bo tra jingi naga menta jong ngala do no eki baro bat nganyau syndrome ki khnang mga nyau yo Chris singap hawang ngini kitien ba on sham yanga u upamdan ka hak jong ngahi kataken ka naga hukum hendrai kataken kepada ke jingat hau Chris ke hak ke benau blay
daga jinget de daga tagadaw nga yang na kaniga jaka nga kwa nga ni rap kat bala yakaban kren shipi bapinom yang show haga hukum hare bapin yang lut haga jingay nga la kren tang haga voice message ngong rung lut shiga jingay namar haga jingay pinyo kadega good news haga jingim janga ba jongfi pin la ban le shi bon ke haga jing shikir play la na pirong shiga niga jingay nga yang ne nga kren shipi nga ay kat nitligi khubor nga kren tin ka jong play malaga ski ngam dan jing sarong nga la ban le iki ba he bagi bakraw nakabata ka hima ka jong play ngam dan jing sarong kabarit na ka ba he baro ka day daga jing ay ka jong play bat ka jing ay ka day kata ka jing shams ngo ba ka bangi yo no play kat bakum ka jing tibet bat ka jing biang jangi nakata ka daw habang nga kren ka ne na kamata jong pi nga kwa ba pinom yang haga hukum biang sijisen ngayon idan gibriu gibayo ikumba kajing yap jong jisu ko ba pertalo ga ding fna lapendap ikumba kampat biang haga kitin English uang it is finished kapamot la dep la biang la long complete handrai dangdan shibuan gibuan ra menta ban tap biang i katai ga hukum haga ne ga ya ga jing imenta but de kita ka ba pen kelas ne ga gospel ka jong Jesu Christ nakata daw nga yang nang ne nga kwa nga nang epi Tang inompen kelas ni ke gospel ke jong Jesu Christ. Da ka bangi wan ra biang ige jingle ige hukum. Fim tip lapi pulin ke Bible u play ula u Jesu abo wan chini ke pertai pengen penifi ka Bible ka ongkum ni kong. Snap ngan pulin ke shiti shiki galtia kal nong ka balai ke khat ke bisifa ka ongkum ni na markat ki balong na ke jingle ke hukum ki long apa ke jingtim. Kat ki balong na ke jingle jong ke hukum ki hap sa ke jingtim jong no sepule ke tai kitab Deuteronomy pinlap kadantang ke jingtim sudah hang to kalonang ka bar pufra balabar ki khon Israel adu mentang singi ya ke jinge namar bagi hap ke ni ke jingtim nama ki klem priang ke gospel jong ke jing ai ke balang bau Jesus Christ ngam kwa yang i ke jat ben riu ngam kwa yang i ke Kristan ngam kwa yang i barok ki banget yo Jesus Christ mangin hap yang ke jingtim pim tip ka ongkum ni ngan pulio ang long bala tim yo way baro bi ne haki eki bertho ag de kitab ka hukum yakaban le eki long balatim baru doang ni an pen kesanin nuru de hukum khmanu play ka shathau ka pausin na bau ba hok un hab im de jinget bat ka bible ka ong na ka hukum kam lang na jinget re to bale unya im hakikan ka bamot la pikwa ban im de hukum bi hab im ang ta wali wan rung jine ka jingai bat bi pulin ka bible ong ukris ula sius pa ingi na ka jing tim ka hukum da ka bala penlang yu ka jing tim na ka bental jingi na mala tho long bala tim yu way baro besdian oding khnang ba ka jingir khu jong Abraham how Christ Jesus kan yo wan lagi gentle bagin yo priang gi jingkular yo mensim de jinget fim tip agani ya ga jingi menta hadir bo Jesus wan ra angi ya ga gospel ngakwa ngan chi tu ipikin dia wala isngo tu bakla habau Jesus wat shagani ga pertaikat budang dan mau hagani ga pertaika hukum gadang trekam ke jing ai ke trekam de hadu bo jisu na yap bo na mi pat bo de kiu beneng but de hang ta ke sedang ke jing ai ke jong play na ke daw la fi interpret na pi puli ke bible de sngot ho ba ha pi puli ke gospel but nge kwa kanong if no jisu wan hab ke ban at just ber ke hukum na ma ke hukum ke dang trekam umpat yap but de daw pi puli ke bible ai ngo you play nam daw apostle Paul bo nu bri unut ban yang udai ma u try jong ke hukum udai ma u ba hikai ke hukum dai ma u ba yang ber ke hukum udai ma u ba tip lo ke hukum baru ni bri ukhlem wan ra shu ige hukum hare wan ra ige jing ai ige balambau Jesus Christ ka bangi yo pdiang ige jing penem daga jinget badai ne ka daw kwa mdaga sen peni fiba ngi pen sneo ngi pen kelas sneo ya ga gospel ka jong Jesus Christ daga bangi wan ra biang la ngi pen san biang ige jingle jong ga hukum da fet bahagi dan gibriu ki behikai ige ngi sngi haga perthai bro ko ngam pen ramenu non re ngakwa ngan kran kum bagalong dan ngi behikai biang yagi jingle dan gi bihikai biang yaga bam gedi dan gi bihikai biang yagi jingle jong riam gebet dan gi bihikai biang gi jingle jong jing a yaga liang ge kam ge jong play abi kwa bangan peni fi men daga skinang ne na bible pitebam kat kum na ne ge tien ge jong play wat na fin puli na ge sti gi nong rom sngap ngan puli fi na ge lanang ge bakhat saw ke keren shai hang ni ba ka bible kong ha ka khot ka ba ar kong namar way nget ban ba bet ban bam ye ki baro henre taw batlot ubam tang gi jhur u ba khlan jinget u bet ban bam ye ki baro
Andrei ubatalat ubam tangi johor. Da pusan ega teka ketien. Ubaklanjinget ulaban bam egi eki ebara. Wangum no. Meo babam wat nyau benyu tau bambam. Limni meo bambam wat pendremi uwepat ubabam. Namar uplay upudiang yu. Singap ngan puli wangum ni. Uwei unyau kuar ega wei gesengi ban ega wepat gesengi. Uwepat unyau kuar engkat ega gesengi baro. Tolong wepu wei baro belakut nia scam belaga jong ke jing mudhi. Tau banyau ega gesengi unyau ken nyau try. Kum tau babam ken nyau try. Namar bam ken namar u aingu hau play. Baru tau bam ken nyau try. Kum juru aingu hau play. Ngakwanganong ifihang ni wapso polo kwa ban hikai Gabriel baga hima ka jong blay kam de shu ko be bam yadi wang ka nong ka bakhat saud khot bakhat nyawang namar ka hima ka jong blay kam de shu ko be bam yadi handrei ka hima ka jong blay ka de ka hok ka jingsuk baga jing command men sema khoi da pi puli ka khot ka bakhat pra ka ong ni kitien namar utaw ba shakri ukres ni ki ekeru ulong ba pinsko ba e yo blay baru ba priang hon de Gabriel ba de ka daw ni sngidan Gabriel wan hikai biang pi bambit bam kita ngakwanganong ipi wali wanra na kata na magata kamla la da pikiarlot ega bam baro da pinum let beneng namar sya beneng pilet mdei da ka bapila mapi pilet da ka bapinget ega jingyap ega jisu bada ka jing aye ega jau ban ngakwanganong ipi dan ki bakta ega riam ka bet dan ki bakta ega sngi ga ya ngala puli pi hang ne mentan badan ki benyau kor ga wei sngi wei nyau kor ga wei sngi tanginu mi niai kita bar khan namar utrai jong sngi ula yap ega ding fna baru try ula wan bat mentang dan kam yo jisu dan kam chu ega sngi ngim dan kam chu ega bam ngim dan kam ni keren ni tigi jingle nama gi jingle mdan balaban pingsan ka weiru godo ngakwa nganong ifi sngap hala da fila dana go hukum walik san biang ha ga jingle jong go hukum dan gi bri bo anra biang bala da pim ai ga weine gi shipau pi ha ga jingtim ngasngosi manganong ifi ga ni por pi klem pule bahaya ga bible Piklem puli bahaya ke ketien ke jong turai ngam dan por ngan peni fi yang ne sepet bah dan gi briu gi bekot na ke kitab Malaki bat ngakwa nganong fi berobor ngayo sngo dan gi briu hakeleng ge pertai gi bihikai ge ne be kitab Malaki bahaga kitab Malaki la tho bade ban ai ge ne ge shifau ngakwa ngan puli pi kendiat na kitab Malaki ge nong balai sngap ha da pi puli na ge ne ge ketien ke jong turai fin lap na ge ne ge ketien ke jong blai gong na bangau turai ngam juklan na magata la nong balai khot ban riu ang nabangau try ngam juklan na magtaken mchim na bamdu no epi kopi ki konu jacob nanu ki sngi ki pa jong pi la pai no ni ki anjanga ba phim chim la sumari ki to pai shanga tangarungan pai pa jepi ong try ki pa ne pi ong ka bakum nungan pai pan ngakwa pin snga ba wang ne wang nadu ke sngi jong ki pa jong pi la pai lendet yenga pi klem sumar yaki anjanga ki hukum jonga baru ong ini kitien pi ong hangno ngi ndrei pi ong ha ka bakum nungin paipan bat bun ba ngi sai hikai ini kitien bangi ong bet bala da pi mai ngi sipo bi ha ka jingtim ngakwangan kli fi ka jingkli manu ba falat ye fi na ka jingtim ngala pule mena fi na ki galtia nagal nang ka balai bau jisu wan chini ka pertai long bala tim yo wei pa wei was dia no diang baru jisu ngani tu ipi lawan man ba ingin ke jingtim ke hukum daga jingyap jong daga snam jong ula pelat ingin ke jingtim ngampat ai show blay ngala light lepan ke jingtim ngampat don na ka eke eru ngala light nama blay ngala ngat nget ye ke jingkala ka bomot bat ngala kala ka bomot ngala pai ngala pediang ke hok ke jong blay daga jinget bat ngakwa nganong ifi yang nga klem pelat daga jingtim ke hukum daga pisa yang ngala pelat daga snam ke jong Jesus Christ bat ken mau ke kitab Malaki ke keren ye ki khon Israel nama pin pulien na khot ka ba la pin pulien ang ne wang pi ka jat ben riu baro ukren ya ka jat ben riu Israel ki ba hab apa ka jingtim ka jong ka hukum namar ki nget sa e ka hukum bat kim tre ban priang yu jisu ko Messiah hadu man ta singi ki klem priang yu jisu ko Messiah bat dai na ka daw nga khwang na pi kinang hab ban le ka hukum namala da pim priang yu jisu la pim nget ka jing ai pi hab ka hukum bat la pi hab ka hukum la pim pendap igitu baro pihab aga jingtim ndai tang ka pisa wat shibun ki we pa ga jingle pidang hab aga jingtim ndai ngaban ma pingi light na ga jingtim ndai bale ru ula let ma uchi ga jingtim bat la siu spa ingi na ga jingtim ga hukum daga jingan ni pidang ga jing ai ba ngi light ban ga kwanga nong ipi wat let wan ra biang ga hukum ha ga jinga dai bat ka jing ka ya ka ba menta wali ai wali pidang biang ya ga jingle jong ga hukum nama daga ba pi wan ra biang pi spoil
Ngakwangan oi pi gani lele galong serious kapang ngakren. Lada pi wanra biang ikibriu bagi haba ke jingtim. Shay Jesu Christ. Shano ke snam jang o kabala jao ka khot ke bekentang. Hang no ka ta jingsiu spa jang o kabalang complete ye ka chat benriu brok away ka pertai. Ngakwangan ong ifi gani ke par. Ngakren da ke jingsngau tho ye ke ktien ke jang play. Baga jing ai ha ke testament ke berim ke dei. Ka wei ke shipau bat ke wipe ke jing ai. Henry Hage testament ke betamai hadian bau Jesu wala me ke jing ai. Ngakwa ba fin tip igini ke jing shisha. Bahaga jing ai ke jong try ula seal spa lut yengi baro. But baro ka bangingi dan kam day shoot tangka wene ke shipa o show blay. Baro ka bangabat mapingi dan. Baro ka yeng sem baro ki khoni ki tiga yeng sem baro ka jing dan jing em baro ka jing yo jingi. Baro ka day ke jong blay. But mdani yesho ka jingi. Baru blay u ai hanga ba fi nakata daw pi puli nakashiti ke jong ki koren ke baar ke lenong ke bekendai. U Apostle Paul u de u expert jong ke hukum u klemwan ra biang ke jing ai ban ong ai ke wene ke chipau. Ane u ong bet tang ini ke tien wang. U tau ba bet kendian unyo ad kendian. But u tau ba bet shibun unyo ad shibun. But u tau ba bet tu un bet om da ke bambansi. But u tau ba ai tu un ai da ke jing kemen. Namaru blay u iet u tau ba ai da ke bekemen. U blay dawa shu yengi da ke jing le. U kwa ingi bahabangi ai shi ke kam ke jong play ngin ai na mangi tip ba barok ri ke jong play kat no ka dot no jong pi ke pen ki ba pin ai lada ha ga hukum ki haban ai hadu ka wei na ke shi paula ni ki wei pa ke jing ai kat no tama ke jing ai ai bangi haban ai kambon shi ke hima ke jong play na mangi ai de ke jing skong ngi ai de ke jing kemen de ka taru ka ban yalam me pi shi ke jing ke khu pinum yo jing ke khu la pi ai da ba pi ya ken ba do play pinum yo jing ke khu ngan ong bet je fiya gini gepon finom yo jingger khu namal ga tai ke hukum kam apply shu yingi namang irung ga jing ai bat nga kwa man ga ski tong ino mix ye ga jing ai ba ga hukum namal ngi pen spoil ye ga jing sha ga jong Jesus Christ bat ngi pen wit ye ga jing ai ga jong try ga betray ling ba ga gospel ka bo Jesus la ai ga jing im jong ba jop yidin ga ta daw nga kwa ngan kran gini gepon ba pin sngo to mano ba pen kelas ni ga gospel day da ga bangi wanra biang bangi pen ksan ni ga jing le jonggo hukum nama bangam don por hang ni ngakwangan sange tanggat tangan pen ifi sa kawai de ga point kay ka bangingi le ka bapen snew ya ka gospel ka jong Jesus Christ kadan kidan ki katu kat ni ki nongrim ki bangala puli bahana ka bible bat bangayo i ngi sngi mdei tanga ga riga jingi nga krancha ka praise nan barok away ngayo i gi jingi kai ba ngi pen snew ngi la pen snew ka gospel day namar bangi ngi wanra biang ya ka hukum bat ka baar ka banga wanra ang ni ga day da ka ba ngap ha i nga kwa pin de shai ba i habang nga kran ki tin ka jong play nga kwa nga long balance nga kwa pin ngap ha nga kren ke tin ke jong play nga la kren slam bal kat kum ke jing ai ke bu try la ai hanga nga wanra ini ke jing kren me da ke skida ke jing sko tho habang nga kren hang ni YouTube nga da sko tho bal da pikwa ban kliru nga la ai ke ban pin shai fi na ke tin ke jong play bal nga kwa ngan ong fi ke ni ke por ngap ha fi puli nang ni ngan pin fi ke ni ke point ki ai pat ki wei pat ki nong rem ki bangi pin sni ya ke gospel ko jong Jesus Christ kapaning kong gede da bangi wanra biang ban pingsane ke jingle ga hukum kabaar ga ban sniu gede da ka bangi hikai ne ngiyalap ye ke jing ai ka ba palat ka bangi ong gini ki sngi ka ka hyper grace kata ka jing ai ka ba da palat bangi hikai ba kalawan ke jing ai mdan kam le ai sho dan ki priu ki bi kaya ka perthai ba ngila rung si ki jing ai namar ba ka jing le kam tri kam nak takadam dan kam le ai sho kata kala dei ka bala palat ngani thu ifi fim tip nga kwa ngan ong ifi ka jing ai ka dei ka bo blai wa ai boring ban la ban le ya ka ai ka banging la ban le na la di ka no ka ba fim la ban le na na di rung si ka jing ai u plain pla ifi ba pin le ka ta kamut ba pinum le sho ba ka jing ai kan le hi am nga kwa ba pinum sngo thu ba kla ya ka ta nga kwa ngan pin ifi ga ni ka por skap ngan pin ifi ga ni ka klip man ngan pin shy ifi ga ni ka tin fi ngan ai kum ka example ga ni ka por ka ta ka long na ka shiti shi ki karen ga baning kalanang ka bakhatsan yaw ni ubriyo Apostle Paul ubriyo jong ka hukum hadin bu shame ke jing ai hadin bu shame ke jing penem ke jong try udai mo ubi kai bun ke jing ai ka Bible but unu ubriyo uda kren shai ke siti shi nong rom kalanang ka besaw shi pang ke jing ke jong Abraham ba ampen sani uda ke jing le
Andai la pen kesan da ke jingai, bat ngakwang anong ipide ke jingai, wa Abraham uyo ke hok ke jong play. Ngam don poangan kerani kita andreng ngini pet yo nu brio u besyame ke jing ai hato hi kai tam ba kata ke jing ai kam de shu de ke jing le kam dan kam shu bangin le ai la sira banong kam de shu bangin le ai ngakwa men de sing in long balance anta fi de pipule jish ki karen ke bening kong nong ba khatsan pipule ne ke khat ke ba khandai uni brio ai ke ne testimony ke jing pla ke jong wong ke ne na mar ngalong u berit tam ne ke apostle Ubangamlang ubate ben khat yang awa apostol. Namar ngala be benye ke balang uplay ukuran sipang ke jinglang berim jong. Pet ya open e ke jing ai ke betray ke jing em jong kum no kalong. Ong hen ray de ke jing ai uplay. Ngalong ke ne ke bangalong. Kapamut ke jing penem ke bangayo mentag sngi. Wala ngala be benye ke balang ngala le ke bamdai. Henry menta ngalong kumni ko mangalong de de jing ai ke jong play kapamot ngam san shu ke jing le ngayang hang ne de jing ai Henry ngapa umpai shi ke jing ai ke palat kata kabalong hyper kabala tam palat kabamlong balance shu uni ubri wang kumni wang Henry de jing ai play ngalong kini ke bangalong bat kata ke jing ai jong u kabala ai hanga kam shimla long le no eken ngap ha kata ke jing ai ke ba uyo pdiang ka khlem long le no ai balai bidip ngap ngan pudewang bat kata ke jing ai jung ugo bala ai nga kam shimla long le no eken Henry nga kwa pinde yo inikten Henry ngala 3 minute kam tam shibun banye kiken fi kata ne ketian udah angum ne penban om mangan re kata jing ai blaken ke badan lambat nga hakiwe ki kentian ngan ong pi biang sesien ke jing ai kam de ke bangi shong nga kendong la ne ke bangi shong sok bu ong ke jing ai am ha ke jing de ke jing prem nga khwang ong fi ndan chu de ke jing le ngi yo ai ke jing ai de ke jing ai ha ke jing de ke jing shakri u blay bangin la ya kaban leye na kaban ta kam ko jong try wa absu polang ni open shai wang number 1 wang ngam de ban khat nga wa pastor na mga le benye ga balang ndai kani ga bangalong mentang along daga jing ai ndai no wang ga ni wang ndai ka ta jing ai kabala ai hanga kam sim la long le no eken ndai ngala 3 minute ga ko pinyo ai tai ktin wang ngala 3 minute kam tam shibon baniki Kabamot u abusu Paul u try ke kam ke jong blem de bu shong khum la yesu bakta jing ai lawan am kani ke kran japang ke jing shakri play kaba pi hap ban duai pi hap ya kaban pude khambon pi hap ya kaban yang jot ban let ban ya lap pin hap ban pun try kam ya ke jing et kaba pi don ke jing em ke jong pi bat hap pi la ban le ai ke kam go play try me not hap po jong ke jing ai bor jong ke jing ai finio i ke taken ke de jing ai kabam long ka hyper grace ke bagi orang ke ketian English lane te ke jing ai ke ba palat ke bamdan balance yo ngam kwa agi di skim pin ban pin snewe ke gospel ke jong ke jing ai da kata ke hyper grace ngakwa agi ni ke por bang anong pi ngi hap ye ke bangin pin sitom ngi hap an rung lung bagi rai dam ngakwa ngani tu pi bangi shakri yo blame nan weru abso polwang ngala du thia bun sen ke jing sempat ba ke jing sha sitom agi jing ling khoi ke jing thengan ban ngakwa nganong pi ngap hau new brio ang ngala 3 minute kam tam shibun baniki baro but mdei manga umdan jing sarong de jing ai ga ba ai bori ubun 3 minute but de ne ke dawla pi sngo thu igane tongin pen sneu igane ke gospel ga jong Jesus grace da ga jing hikai bangem dan kam shu banai ai da ga jing ai le pop kat baman na mabangidan ga jing ai ka ta ga de ga palat nga kwanga nang fi pi hap ban ya ga jing em ga ba bet ba play pi hap ya ga ban ri la ga jong ga jing em khmat jo try pi hap ya ga ban yer kiar kata na ki ai pi nga kwangan pen fi ga ni ga Sngap hangan puli fi na gaktin ga jong blay hagani ga por na marbalik ngayo iba gani ga jing hikai ya ga jing ai ka ba palat ka lalong ka ba palat ban nga kwa agani ga por ngan puli fi kindiat na ga shiti shake Philippi na ga lanong ka balai biang ga tu ga khat ka bangan puli fi kindiat hagani ga por na ga khat ka ba khat nyo piu also pol na kren ga ni ga brio ga ba yat agani ga jing ai ki ba fin baklai ga gospel ga jong Jesus Christ kila don na do ni ga por ki bihikai kita jing ai ki berung syakita ke prosperity syakita ke gospel jong ke jing roi ke papalat ka bamlong balance yo
Karado bangin yalum lagi hajar kelur. Banang tade bagi beduk kinang ya jinjar ngam kuak kumta. Ngakwangan penifi na Bible istisi ki Filipi wang no brio. Haba Ukraine chapang ka jing ai ka bo yo sham ya ka hok ka jong play ka bada ka jing ai lingba ka jing ka bo yo ban pediang no try. Uang i ka lenang ka balai jong istisi ki Filipi ngan puli kham jrong ka de khat ka bakhat nyau snga bo ka ni. Ko para banget to long pi ki be pertho bot yanga. Batu khmi tho i ta ki be yat ka bakum ka ba pio i yanga hagarukom. Namar shibon ki ya ngakwa pinyo i katakan gede bukuran shibon ki ya japang ki banga ji to api ba mentaru ngai to daga ba yam ken ba kilong ki nong shon jong ga ding fna ga jong Chris kilong ki nong shon ki nong pen sneo ya ga jing ai ga jong play ki nong pen sneo ya ga jing ya ga gospel ga jong Jesus Christ haba ong ga ding fna ga ba mot kata ga jing pen em ga bo jisu ala ba ga gospel ga jong Wang shibon ki yayat ki banga yato ipinaga bayam. Daka jaw jing jaw mat nga yato. Bagi lang ki nong shon jong ka ding fna jong Chris. Pengen pen infi. Ya gini ki brio ki ba pen snew ya gini ka gospel ka jong try. Ki de ki ba le agom ne. Ki ba ka ba kut jong ki lang ka jing jat ki ba ublay jong ki long kukpo. Ngihikai ki ba kan japar thay. Dan ki bihikai ban Aisha jar pinyo shpo jar. Aisha shpo jar pinyo arpo jar. Dan ki bihikai kum tayo ka kam ka jong play. Ngakwa nga nang ifi wala ile kum tayo ka hima ka jong play. Ka hima u play kam day ka tu pilet ba kum biya tap sni kum to ba ni ile lucky draw ni lucky dip. Ngakwa nga nang ifi ka hima ka jong play kam day kum ta. Wasa Paul yo i gini brio bigi day ki biya haki eke belong persya i ka jing ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Namar ka bakut jongki lang ka jingjat ki baka uplay jongki lang ka kpo ang ka Bible u baka buram jongki ka lang ka jingle ran jongki ka biyay mut bray yaki eki jong ka ni ka kendaw teng ila hikay palat bangin yo bangin yo ka yeng bangin yo ka kali bangin yo ka ma bangin yo bangin yo ngin kot adu ba tip shu ya kata ka benang la sya perkhat sa ya kata ka ba bat nga kwang ano pi dan ki bri ka pli ki la ai ka kamu blay deki lak deki klur bat ki pli ki po ya la dia ka jaka ka be nga kwang ano pi nga ni ka por tunginum rung sya kata ka jat jing ai ka ba hikay ki bri ba kan spoil ya kata ka purity jong ka jing ai ka balang bau Jesus Christ nga kwang ano pi haga ni ka por Tunginum penlong i gajing ai bangin deny ia kata gajing syakri blay ga shisha ka bangi IT lot bat met bat mensiam ga ban pensngo bahayo trai Shaban na gajing ai finom la ia ga ban le ai gajing ndrei pi haban le ai kat bakum gajing ai ga bo blay ai fi singa bangan na pen shai fi ngasat ong bro bor ga ni gaktin bala do briu ong ngadan gajing khat lada dan gajing ai gajing em ngakwa nga nang ifiu tau brio bakla namal ga jing khat ga jong blay ga dan lang ba ga jing ai ga de ga kali ga bakit yo brio ba dan ga jing khat no blay wap so pol dan ga jing khat no blay na do badang pun yu bara bo blay khat yu ga timing ga babyang udan ga jing ai ga ba pen pa yu usha ga ta ga jaka ga bula ban le kham tam ban ki weipan ga jing ai ga de ga ba pen la ingi ban le ya ki ga ba kraw ki ba da ga bor brio jong ingim la ban le ban ga kwa ba pinum pa yu ga ta ga grace ga ba pinum le ai nga kwa men daga sngi bapin shakri utrai daga bapi ailot ilaga jong ka jing im shu utrai blayn kur khu ifi hagani ga por ngini pet saga way de hagani ga por kidan ki bapin sneo pen kelas sneo ya ga gospel ga jong Chris number 1 de daga bangi pinsan bangi ra biang ga hukum number 2 de ga bangi hikai palat ya ga jing ai ga jong blay bangim de shu ban le ai ka de ga jing ai ga jong blay ga bala pen la yingi nga ka de jing ai jong blay ga bangi de ban shu shania ba yang tabanginum le ai kata ka de jing long kristan ga bejaito nga kwa nang if you blay kwa ngin long ki kristan jaito bat ka balai ka bang kwa ngan kren ngan penkut ga jing kren janga ka balai ga de ka bangi ngi pen spoil ga gospel ga jong Chris day da tangan na puli fina ga shiti ga baar ki korin ga lanang ga baar ka shiti shi ki korin ga baar ga lanang ga baar ngan puli ga ni ga pon ga khat ga khat saw Sngap ngan puli gong Henry long ka jingo yo blay ba pen risay ngi ala gisngi how Chris baru ba pen pau ka jing upi ka jing tip jong udangi ka jaka baro nabangi long ka jing upi Chris yo blay ha kita gi bala pen im bara kita gi bede jot no how way ka jing ka jing yap ya ka ban yap Henry how way ka jing ka jing im ya ka ban im ti way ba bit biang ini ki ai ki eru namar ngim long kum kita gi babon ki ba pen kle ka ktinu blay Henry kum na ka jing sngur Henry kum no blay khmano blay ngi kren how Chris Kapoin ka balay jonga
Kumnungi pen kelas niu ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Day da ke bangi pen kle ya ke ketien ke jong play. Kadai ke bejrong ni ke jing hikai. Ngakuangan wan ra ika tangha ki kendiat kentien. Haganugo kom ngi pen kle ya ke ketien ke jong play. Ngan pen i fikum genuksa. Haganugo kom ngi pen kle ya ke ketien ke jong play. But ngipen sneeuw je gospel. Namar wapsel Paul uang ngamle ran je gospel jong Chris. Namar kada kapor ban penem ya wipe brio. But hang ni uang ngi long ngi aingo you play bengilong ke jing ilbi jong Chris. Yeki we ke jing il jong ke jing yap yeki we ke jing il jong ke jing im. Kapamot yeki bam ngat ngi kila il lupa ye du job. But yeki bam ngat kila il lupa ye penang. But na pipuli nang ni wang ngingim pen kle ke ketien ke jong play. Hagen guru kom ngan pen ifi na ke Bible na ke por. Pin na puli na ke siti ke baning kong ki karin. Kalenang ka baar uniu brio haba u hikai ke ketien ke jong play. Uda kwa ban wan ra ke ketien ke jong play ke balang pyo ke ba koit ke balang ke dut ke ba sngur. Ke ba klem kre Uang kum ni agal nang ka baningkong siti ka baningkong karin lang baar nganda puli ka kumbagalong uang kum ni kum ta mangaru habang awan api ko para banget ngam sim lawan ka bakum ka jingpna ka jingkrana le ka jingstan da ka bayalap hapi ya ka jingplau play ngam sim wan da ka jingstan iu nama de brio bestat mensua kwa man kle ya ka jingstan jango Bat kane ke jing ayai ke gospel ke jong Jesus Christ. Pa yuang kum no nama ngalakut jing mat banganum tip ayai show up deng jong fi and they tangyo Jesus Christ bat tangyo uru balas sanar pna. Ngalakut jing mat banganum tip ayai show. Femi gini gisngi wan ra langi ki eki bakenca pertai yeki knowledge ki jing tip jingi ki taki information kelang ke pertai but ni tap lang ban batai ke ketien ke jong play but hantangi spoil ke gospel ke jong Jesus Christ nganda pulelot ye ka ba pin shai pe uang kum no ngati ngalalong lembat pia ke jing tlat ba ke jing shep tiang ba ke jing knyo sibun walit mot bu Paul de betlat u ba shep tiang ba knyo Hadai habo kuran ne kene bin snot ho ya kene ga jing tho barok away. Da pipuli ya kene abu ang atlat nga shepting nga kinyo kamat udah shepting udah kinyo ado kata-kata. Bayo ukren uhikai ge banget. Yo ukumwan ra biang ge hukum. Yo ukumwan ra biang ge tai ge jing tip ba ge jing start jong ugo berim. Udah shepting udah kinyo ye kata. But usaong igini ketien na gedekhat ke babot uang. Kata ke jing keren jonga, bat kata ke jing yalap jonga. Kim shim long shu de ketien kro ke jing stan. Endre de ke jing peni mense ba ke bor, balai knang ba ke jing et jong pi. Kadum shong ke jing stat ke brio. Henry ha ke bor blai. Nakataka down if you play the hot ban riwang la kumtangi kirani ke jing start aprengi bejanai ome ke jing start jong ni ke pertai limni ke jong ki bekrab tri jong ni ke pertai kaban sadu no and rengi kirani ke jing start ke beri jong play ya ke bala buri ke bo play ulat mu menjua kita knang ya ke buram jongi nakataka down ngakwangan ongi pia ke ni ke por bagi ni ki sngi ki bangi em mangi ki sngi ki bangi hapan sngal tho ba Hapa pisngap ega jingi kain ega ketien ke jong play. Teng wan ra palat iki nabar ngi side example iki benabar. But teng im dan ke jing skrshan ega ketien ke jong play. Tongin penlongi ega ketien ke jong play ke dut ke ba diamond sem ke maong Petrus. Tongin penlongi ka ba ke de ke ke ba klem menang ke ke ba khoit ke ba sngur. Tongin penlongi ka ke ketien ke jong play ke ba klem kle Ka ba ngan ongi pikum ni. Ka ba long pio ke ba khoit ke ba wan ra iki brio. Begini yang baik age jing shisha jong ketien ke jong play. Ngayo igini gisngi entertaining ke brio, ngi penlap met ke brio, ngi penbang ke brio, ngi pensngel tenat ke brio, ngi mix de ki aka ngakwangan ngi fi age ni ke par. Uniu brio la kren shai wang. Ngakleman ra shu igini ki aka baro. Ngawan ra daga jing ai age jong triban, ngawan ra daga jing penpau ke jong mensim bekhoit. Ngam kwa shu ngan mix, ngam kwa shu ngan clear. Namarkan spoil yaga gospel ke jong Jesus Christ. Badai na kita kadaw mentagi sengi ngakwangan ang ifi. Syuai kebangan perikut nang ni. Ay bakat balak ngakrening ni kejing ikai.
na mga lakren buon tuli. Nga kwa na mga yo iru nga lasngap igi jingkren gi bon ba aklang. Ba nga kwa nga nang ifiya gani gupor. Tong inom pensniu yung gani gospel ga jong Jesus Christ. Daga bangi pensan biang iga hukum. Daga bangi hikay palat iga jing ai ga balong syadu syaw put ubam day syo. Ba nang tade daga bangi penkle palat iga ktian ga jong play. Ai gani ga jing hikay mta gisngi gani rap ifi. Lada fi dana ga jaka ka bapimla kaniri ga gospel ka banya rap ifi. Lada fi dana ga jaka ka bapim pimlang pi baklatam kaniri ga gospel ka bo blay wan knang nam ta jong fi. Blay legit kita gi betulat, blay legit kita gi bamlang ban penlang ki nganduwa ifi ga ni ga por. Bahaga ketengga dong Jisu pinum kenria na ga gospel ga dong Jesus Christ. Tang ini duai. Ko try ga ni ga por blay nga polite do ga ni ga jingkran. Nga aingo imekin try bang ayo ban share ga ni ga jing hikai. Ban nga dua gini ke brio ke bedana preng ke jing plat ke jing bamla dana preng jong ki ke beduk ke bamla ban aish ke kam ke jame try a blade dana preng jong ki ke bala ban kia ko pa dakata ke jing hikai ko pa blade it bagi haba ke jing tim nga dua mementa ke sngi begin pai shame begin yo i ye ke jing ai ke bakrau ke bamela one man sius pa ngene ke jing tim ke hukum banginum tiang en try ban memena ker khuno iki bagi la ke ban long ke jing ker khu shi ke babon a blade nga dua ke pang na ke menta i wepi we banginum rong sige jing ikai ke babakla babanginum yang ke jaka jong ke jing pen kle ke tien ke jong blay trying to I nam tagini ke brio ke be yo snow ai ko pa ba kan long ke jing shai ba kan long ke jing men toy ke babon na try ko try ben du men tag sngi ngin yang ke gospel ke jame bangin de sngo bangi yo ene ke gospel ke balong ke khubor ba ba try ngin pen long ke khubor ba sige brio baro adu ke sngi jong ke jingwan ke jame try ngi I lot cheme ke buram I lot cheme ke jingo ba ke jingero Haka kerteng ke jong Jisu ngi duai. Amen but. Amen but. Amen. Blain ker khui fi. De ngap bahada pelet jingmat. But ai begini ke khubor ke bang hikai fi. Kalong ke jingmen toy ke bakrau. Ye ke yeng jong fi. Blain ker khui fi. God bless you both. God bless you both pastor. Ye ke ketin ke jong oblay ke bafila sama preng jong i pi we. Nga ingo yu blay bakat katu ka ketin yo sngaw mentan. Nga nget kalong ka jing kerkui ngi we pi we. Nga nget kalong ka jing mentoy ngi we pi we. Don na preng jong i le se nga nget. Ba ngi yo i ka jing pen khia. Ngi yo i ka jing pelat. Ngi yo i ka jing penem. But nga kerpat ifi ba finang yai pet ye kani ka program man la ka por. Deng ba kani ka channel. But la da fidan kanu ka prayer request ka ba fidan kam ka counseling ka jing slok. Pilaban phone, itu ki phone numbers ki bapaw ki screen jong pi. Abu blay ki jing song unsong sa ringkat bat pi, bat ki yeng ki sam jong pi. Amen.